Ka CMC mauro ha ka santrik mentau banai kalakin mau buram ya ka sngi ka bakrau ha ka ba ka balang kala rakhi don buram ya ka jingkan mau iet ya ka Mother Teresa bakhoj hasad lak ka prathai ha ka ni ka sngi lapen long ya ka jingkan mau buram ya ka Mother Teresa jong ka Kolkata ha Salvatorian Study House ka badon ha po mauro da ka jingkan ya ka mas bakhoj da Father Teles Porus Nonglang Father Lesman ubadai rector jong ka Salvatorian ki father ki brother ki sister na ki seng missionary of charity UMLA ka Maulai constituency uba piti sauk me bat ki para riunge jong ka balang hadian ka mas bakhoj ki para riunge jong ka balang ki lalaj bantang mombati hakamat umot jong ka Mother Teresa ka bala penyeng hapo mauro yaw ni umot sa jingkan mau jong ka Mother Teresa bakhoj la penyeng de ka CMC mauro haringkat ka je kersanang jong ka parish Maulai UMLA ka Maulai bat ki para bangai jong ka balang hakapor bayakane ka surak na mauro sa umrenja lapin kala sa Mother Teresa Road na kalian kinongren hakane ka singi kala pertu ya ka jing em ga bakhoj bat ka jing tre ka bashirhem jong ka Mother Teresa bakhoj bat kila ai mensim baki weipat bakin le ya ka kam ka babha kumba lapin inuksa da kane ka riho jong ka balang nak benta kane ngidap da jing songo ya bulai trai kenran nak benta kane jing terku ka bakarpang ka lo ai ha ka simsi ki jongi hak bangilala banbu ya kedormat jong ka Mother Teresa hapo ka simsi ki jongi hamtam e abagilayo ban pen kerteng ha ka kerteng jong ka Mother Teresa ya kane ka suram nadu nang nenala moro pentoli syadu sya cetesha umrenja ding idap jing songo yo play try kan ran na ka benta kane jing kerku ko bola the kerpang halor ka simsi ki jongi na ai play kerpang ya director jong kani ke yekasem ki father but ki brother baro ki bolong ki try jong kani ke jaka ha ki lasya ya ke simsi ki jongi bangin penyang yang ni umat ha kan hapo kani ke jaka ki jongi bat kum juru ki ba ki lasya yang ni minta ke janmi ban pendan buram kerpang ya ke Mother Teresa ha kani ke singi buram ke jongka kani ke jaka ha ka ba shisnem kenti minshwa shisnem duna ni lala ban pli yau ni mot sa jingken mau ka jingdap san posnem ka jinget Christian Catholic ha kani ka CMC kani ka singi sa shisien kalong ka singi ka bakarpang ha ka ba kani de ka singi ka bangiken mau ya ka jingkladno jong ka Mother Teresa na kani ka pertai ha ka santrik ni uju ubanai ha karta jong ka baprapnyo kala kladno kum kadak ka jingsa jingkan mau i jongi ke jing burom ya kani kariu khoj ngi kani ka singi ngi lumbyang ban ai ke burom kanang baka ni ka riu khoj kanang ya sat na ka banta kani ka CMC ke jongi bat nyimla klem da ai ke jing kublei bakarpang na ka banta baro ki baladon benta ha ka ban don benta na ka benta bangin la ban peniang ya uni umot uban ya isa nam na kapor syakapor na kisnem syakisnem kabanlong kajingle burom kabangin sale man lausnem hakum gani kasngi man lausnem sibone ya kajing khot ngobha ga jongphi khoble sibone ya ka negasngi bafilabu kasngi bakarpang na kamanta makan mau ya kasngi jong karukhut ka Mother Teresa ngai skem gajing kan mau jong abalang jong pi rengkat bangi ne kapor mata ya ka Mother Teresa kana ai men si mingi balong ki pri go bha ki pri blai ki pri ki don ka men sim sngos nei na ka mata jong ki wei ko mangila tip ya ka jinglong jong ka Mother Teresa ka balai ti met bat men sim na ka mata ki pri ki don hak ne ka pathai ka ba ka tinu blai ga ong nakaliang jongi kay ka bangile watang beritam na kabanta ka mensim ka ba koridor jongi gibrio ngai scam pile na kabanta ka buram go jong blay balhagan ka por mata kano ngi sokmen man pegen mau ya ka jim jongi ngilong gibrio gi batlot bar ngilong gibrio ki ba lingkot ka jibot jing perkhat badak banum lang gomni makan mau ya ki kam jong garu kho ka Mother Teresa kan peken mau yangi bangin long gibrio ke don ka mensim na ka mata ki para brio go jongi
Kebaktian ublay kong ginay bam yang kita gibatkan ginay jan yang kita gibamdan kejay banjan mentong nay gaying na kabataw masa parha juga po ngilong kibri gubhag pamiat namta imlang sarlang hibrokaway pan ngay scam rin kerku yang gaman si mabha jongi par khamtame na kanyang CMC mauro kabakan mau yang kasngi jong karukhoj kabal IT nakabanta kaburam mujung play bat kumturur lang salang nisungu yo play khamtam boloan ra yang ibaro hakane gajanmit ba hakane kasi burom jong kamada Teresa mangingken mau burom yaki khamtam ngalas no komen hado kata bangayo biang kamas ka baar mo menta mena mistake milong hayang menta ngayo kamas baar hakawi tanggawi kijing pusan ngakwa ban share bat fi namar kamada hapor ba ningkong bi ikili fadar menne yong beli madari bikibu aka fees de haka santri kade baka klat kamada kade how to snem hi bangayo ikajing khot jong gane kaseng abang alecha yang mane ba banaten ya kamas ba namta jong madar how to snem ngayo ikajing khot benrung hakane yang kasem kade kajing ruai katu gabong kata sien ba pile highway kade katu kajing ruai gabaya ka ba mau ka kata yang di kamadan mensua kalong ka deka nohikai hapo loreto nang tu kayo e kajing khot ka baar bakan seng e kane ka seng jongi di ha katu ka ba ta kajing khot ba jisu la khot ya ka jisu lo ong ya ka ba ngasliang habau jisu sliang ha katu ka potrai ba ka khot ka madar ba khot jisu ya ka madar dei ba sliang trai ya ka tama usliang ya ka min siem jongka bat usliang ru ba kan wanyalam ya ki min siem bon wanyalam shu haga juru kom haga jengim jongi ublei usliang yanga ba japi bet iwe pidwe mo haga rukom ba per kajing sliang jong ublei naga benta jonga ba jong pi kade kajing sliang meningkong kade kajing sliang jing ni bangin yo badrungen ya iwe piwe khamtam kata ka jingge bo jus namar blei ulong ka jingge ublei meningkong ning shop de ka jingge hagani guru kom ba ho boy ublei khot ya kamadar ban sedang ini ka seng jongi khot ya ka ban bat ulong open ya ka ba de bakade benlong kata ka linti jong ka jingge ban pen linti yang i benlong kata ka linti ka jongge tang ka jingge ngila ban ai iwe pidiwe bon sin kamadar ko ang kibriu menta khamtam hapo ma hakarim haka menta kim tngan trai ya ka jingbam hindai kitngan ya ka jing ka jing snowlem ka jing ma hakata ko rukom ublei utrang usliang nangi te hakani kasni ngidoi ngikum kaseng jong kamada Teresa badon hani hapo shillong ngindoi kerpang nagamenta jong pi khamtam kani ka CMC jong pi badru ngindoi namta ki nagijing trei jong pi baro hakane ka khamtam ya kani ka parish maulai baro ko wei khamtam mangingin yo baro bode kata ka jing ko jing khia badru bangin bla ban bot dia ne ka jing ya ka nuksa jong kamada Teresa bla pen yangi khamtam bani i wei pi wei khamtam ki tu ki beduk bistom namar ka jing jong yangi wei bangin yo kani ka lan khamtam ban perlong ya kamas pokoi ha ka bangi duai lang baga jinga sailem jongka sango emisi bon ble chai kanar khamtam na kapta ka jingmen wagile omad khamtam ka jinga ron karlem jong i father parish priest MLA bi jongi bat kini ki rangba aparo kilong kami bat ki hebrit ki samla turang kar kukudo ingi ble chai kanar khamtam long baga jinga sailem jongka Mother Teresa hai bangin long ka chingshai kumpa makahi ka long ka chingshai ha ka baka i hadu kata kata ki baduk ki brangli ki bajanjar ki papang ki basitom to kerku ingi ble chai kendar knang ba mangiro lang ba ka jinga sai lem jongka khamtam ki bran hangni paro bangiro in long ka chingshai ha ka bangin la ban i ki baduk ki brangli ki bajanjar lang ba ka jinga sai jongka kerku kedo ingi ai ka jing ko jing klain kenapa gini lah pun kami berabor beli cai kendat berbanding kemudian jomi harga jengim jongi kemudian lagi sengi Mombati badi kat
napok.